To sa sisin pat agani ke step ngadani ka banai ngu pat eu try bangala banwan ra biang ini ke Jingpynkhiah sha ka ying jongpi anget pi sngut nat ban sha skori ka malaga por ngala kren hagini gisngi ya ke Jingpynkhiah ya ke brio ko ba crow bat ngadanget ba kani ke kani ke Jingpynkhiah naga tu ke brio bat kumno ba jisu Pynkhiah itu ke brio kala along ke jingker ku ko ba crow ya ke jing im jong phi na mar kalong ke jing toy ko khraw ya ngaro ubakran ke ketien ke jong play banyo I hado kan no ka don kam mangin pet igi brio ban mangin the tip bakidon ya ki bon ba ki jing le bangin shu I iki kumto te hagani ke sngi na don biang ye ga ban pentip Shiphew ba namar bangin ajan ye tu ke jing sen ka bangin pelong hanong po hang tia po kamadan paham sim pedeng nong po ang tu nadu ka arfunyo hadu kalai potrik kamat kesngi Sunday. Nadu ka arfunyo hadu arfu kendai terik nginlong ka por janmet kata kalong ka por sanshiteng nrai aga sngi Sunday nginlong artali gi jing sang kata ka por khat webeje bara ka por saushiteng te ngi khot sngo bahai pi ngi kerpat bapin pelat por bapin dia don lang bat ngi gini gi jing sang ngi dakwa ya kibala banwan pelat por namar kini gidi sngi gi bangi alat ban shakriyo play light load nanget pikir mau ko por bangi dana ka lockdown hadu kan no ko poi ko por ko be iki priyo bangi mi wat tang ban mi shabar ban long jiseng wat tang apo ki yeng mane ne ki jisa ki jaka long jiseng ki ba red beriaru ngi mi nre aingo u play dang play ngi ne ka lat bangi dang yo ban long ki jiseng pa ba wat nganget kade ko por ka kabu ko batang biang ba nginget ba nginum yo ban le kumni bun snam Rene taka daw kat bangidang yo ini galat ya kaban penlong ini gijin seng ngiru ngishemi ke kabu ban penlong wat la ka jing penlong ka dei ka ba lesi ka kham khndiat na ka daw jong ka jing bun kam bat ka ba ar ka dei aga jing dei ba ka jing lut jing sem rei ngi persang nama ngi kwa ba ka ne ka jing alap ga gospel ka dei ban kham long stat agi ni sngi tingin I life ya ni gijin seng man la ka ji seng bat ngi kwa pat igi brio bakin don lang bat ngi tu ji seng namar ngelapan krea bahaya ka tingi duai bo play on ker khui phi yeng sem jong phi baro ki besha skor ni ka tin ka jong play bat ngi danget ru phi ne ken maula mingi ki jing duai malang sngi knang bangin yo ya kaban yalap ga gospel klem sange adu ga jingwan ga jong try seto u play on ker khui phi ga ni sngi ngan pudi no ya ken ga wai pat ka jing ka kamba ka ba ja ka por ka bo jisu udana ga ni ga perthela se ga ni ga ka wai na ki kamba ki bangadon ban yithu ipi katu ni ki nongrim ki basngot nat hagani ka jingja kata kadai na gospel ka jong Lucas ka lanong ka bakhat nyo na du khat ka bakhat way hadu ka khat ka bakhat khandai dengan puli ka hagani ka por bat ngakwa bafin shashkor kala jaru haba udanglet sa Jerusalem baulalet lingbaru na pedeng kari Samaria bat kari Galilea Tia ba udang le apo ko we gisnong si phongot ki rangba ki bapang thole kile wan tani u ki de yang na jingai be kile perta jam ki de ongo jisu kan rat to isen ayengi tia ba ula yo I ki ula ki kilet pin I la de ki lingdo kala jate ba kat ba ki dang let lapen khoj ki uwe te na ki ha ba ula yo I ba lapen ki ayo ula wan pai u de ro penan buram mi blay daga ketien bejam bat ula dem krop agi kejat chong udangu uni ulang Samaria uji sutu de yatho ula ang ha msim lapan khoj agi shipho hangno kita gi khandai msim la sham ki balawan phai ban ai buram yo blain de tang uni ulong wei ti ula ang ha to yang jat khele no ru ka jinge jome kalapan khia ya me kani ga de ga wei na ki kamba kiba ngayo kabangitay ban snap baha bat ban yo Jingpynkhiah shibon na kanika kamba namar kanika kamba kabajang ni kadai
kabahaga jing yo I jonga. Kadai ka ba compare na ki wepa ki kamba ki baja haga Bible. Balai, naman kani ka kamba kadai ka baja ya ki brio hadu Shiphew ki bapang Nianglyngkut. Kumang ladap ong teng mensua ba kani ka nyang tholi kamdai ka nyang tholi. Kat kum ke ketien ke jong play ngayo I bagapanan kam ke ketien leprosy. Tengah nget bagani ke ketien leprosy nget kadai kapadan jingi dai bat ke ketien Nianglyngkut. Kamut bagatu ke jingpang kabam ke do. Nang ta kabam ki keti ki kejan. Kamut ke skor. Bagi nang lut ski bagi beri ya. Bat ia kini ke jingpang kat kum hagapor ke jong Jesus Christ. Lanyau bagade ke jingpang jong ke jingtim ke jingpang ke basang ke jingpang ke bamlong ban ya don lang ha ke imlang salang ban shong yeng sam ban jan se ke brio ke bakoi bakia msha yaki bat kada don da ka anru yakini ki lesi ka anru ke de ba ba jrong ke he ke ba ngalungo ba ublei udabu yakini ka an na ka mentang ini ke papang Nianglyngkut antaya ke kitab Leviticus da ka bejrong bahan na ka mentang jiu te ngakwa bangan supeni piang ne ba kai ka ba jahang ne kadai ka ba sngolengo ba kini ki brio Shiphew anga Bible ki wan kat bau jisu dang le Jerusalem uya ling ba ye ke Samaria ba egari Galilea habu dang le apa ka wei ke snong Shiphew ki rang ba ki bapang Nianglyngkut ki wan tani u ki da yang na se chingai ngai pis ngot ho ye ke ne ke jingja balai ki dan hadu Shiphew si bapindup tim na ikimi gini Shiphew fi ina mar hakini ki por la penkerpang ye gini ki brio kimbet chuban song hage imlang sala ki dan laga jong ka jaga song ye ka bala penkerpang da ka sarkar sundan da ka tugri da ka tugasnong maki ye song shibon nganut panang la pedeng jong ki bobon ki badan kum gini ki jingpang ki dan gini Shiphew ki badan hage ni snong nakitip yo jisu buwania na ka snong ga jongki kiawan lang barok Shiphew nama kitip bau jisu udai ubayo ubala ban penkia ya ka bakum kene ke jingpang ti nda bakiwan ka Bible ko ong kiyang na sejengai pi balai ni kin bapang nyang kut kiyang na sejengai ngaladap ong pi namar ba kat kum ka an ke do Moses kimlong ban jan segi beriau kimlong ban ketaru namalada ki ketaru kanwan ke jing penrameki bat gila ban wan ban sha lentem mauru te dei na kata daw nga kwa banganong ipi kani ka jingjang ni kadai bakham kerpang namar kini ke brio kimnot tur sejan jo jisu ki yang na jingai bat nda haba ki yang na jingai ki pertayo jisu ki ong ko jisu kenrat to isen ai ngo yo blai ba u jisu de badap daga jing sngosun ai bat nda haba ki perta ki ong ko jisu to isen ai ngi ndaw yo iya ki ong ga Bible kani gen gede ga mga ong fi snap ana mar gede ga badon kam pin sngot ho anda habau jisu uyo iya ki uong iki fi uong bet kumne ong kelet pen I yalade hagilingdo fi uklem ong pila yo kia ne uklem ong alingan duai ne uklem kumbule yo tu wei bapang yang tholi ulet kata iga jing iga met jong u lani hakta rukom rei yakini Shiphew uklem le kumlo ukom ong ka jinget jong pi kalapan kia ne ukom ong kumlo ro uong penman kensan neki kelet pen I yalade hagilingdo hang ni pinyo I ya kawai ka nongrim bat kata ka nongrim kadai ka bakham kerpang ka bangayo I mga puli gini ka Bible pi ujisu nda habakiwan bro Shiphew uyo I ya ka jinget jongki uyo I begini ki brio bro Shiphew kita don shisha ka jinget ka skam baladau jisu hi uong AA kinget bet bagan kia kilong sisur sidur kini
ki brio bro Shiphew ki ngai. But mut dur pi kani ke jing pangan ong biang sisin kadai ka ba lanyau sang eka. Ladakin lech shaki jakaba shongki lingdo lelei. Lanyau kuat ye lingdo, lanyau ba kini ki Shiphew ki degi bom kuat. Ba lanyau ia ki lingdo lelei ha gitu ki por ba ki degi brio ki ba kerpang tam, ki ba kuat tam ha gitu ki por. Ki bom lamanya kre wat bat ki pat ba. Bat nalonang tarum day tanggata kham tam lelei ki mlong manya jan bat ki brio ki ba pang kani ke Nianglyngkut. Hana yu Jisu nda haba ki kerpat yu bon pun ki awang pun man kilet pen iya la de ki lingdo. Uklem ong bakala kia la ni ki klempat yu iru i ke Jingpynkhiah andre abau Jisu ong kilet pen iya ki lingdo ngas ngau lengo i ke Jing Ngut jong kini Shiphew baki Ngut ban lech show lingdo. For even the day mangi da sila dan ki brio ki badan menta. Habang iwan pa duwai ang kilit pen iya ki lingdo na markat kum ka an jong ka jat mit Israel. Uday tang lingdo o ban pet kat kum ka jing ajing mo lana ki instruction ka badan kitab Leviticus. Ban pet ban examen ban maha gitu ki por ki lingdo ki yang ro kum ki physician lani ki kinja long pet ka kot ka kia. But ki don bor ban ai ka kinja NOC, da ka kinja no objection certificate. Bakini ki brio ki da kia syabat baki ki lang ki babit ban syong ki lang salang. Tika wai ka bang ayo inang ni kadai haga nukul kom ki Ngut ban let syagi lingdo. Nga Ngut ban ong man naday mangi ngan naday mga ngan ong kumne. Anong try me pa inga bang anit pini ki lingdo ngan net. Tang baga ni ka Nianglyngkut kadang don haga ni ka met junga kum no try ngan net. Ladangan net ngan syalun temau. Ladangan let sejan je gitu ki brio ki badon po ka temple. Kinum syahiru banrong. Fi lada day mangi ngin pen i de kita ki rukom ki balong ki pam day ru ki babakla ki de ki badai kita. Hari POE i ka jinglong ngan bu da ko ki tin English ka simplicity ki jang ni ki brio. Ong no da ko ki tin ka jinglong shida shisur. Habau ong kilet pen i la de ki lingdo baro Shiphew ki yang jat ki let atan. Haka jinget ka bahadukan no. Haka no rukom tarai ladangi waju pule ka Bible bapinchupet tangi kini nrai penuan dor ye kata syaga jing jong pi jongi. Subuh mentapi wan pak duai hanga pidano lu jingpang. Ngam duai nga si ong kele peni doktor pet let peni Paul netes pila jam. Ani tu ipi gede ke kata ladanga klem duai nga si Paul let peni doktor papi netes let peni ngan ong kele peni namar ba pila akhia. Mudur pila dengan ong kumta kumno tarai kinong sya duai kin sngau. Ladanga klem duai ngi menta tengi duai ngi dak ki kan noru duai te duai be teng lele kidan ki brion dalak ki pala si duai memalahar tambala duai kiam tip tambala duai nama klem da duai klem da bu khti his ngo ko klem de kam mo tanrei POE gini ki brio klem duai klem ong ru lapen khoi klem ong ru ka ba plang ne ga dei bagini ki brio ki Ngut ban ko ngo ya ga ktien jong ji subro shi phungot shi sun ong hi kele pini ki lingdo te kum ki khna rit hi ya be wot let that chilling do singap angan peni pi kani ke jingjan ni de besung tana ka Bible ko ang da ba ki ya ki let shawling do ki Ngut pi ke jingat ke dei ka ba ke dei ke jing Ngut ro ka jingat kam don jingat dei bat ke jing shep tiang ka jingat ka don jingat dei bat ke jing shania kini ki shania ya ga e ka ba Jisu ong ki nget ya ka ktien ka ba ong ki ya bet ki let bat kata ka dei ka ba kabanganut ban ong kabapen kemen na ni kabapen sngau tenat sngau bahaya blai yo Jisu ni kapuar. Ong kele peni la de geling do tangkat tau klem kena ne ye. Ka Bible ko ong kini barwa Shiphew ki ya do lan bat ki le chau ling do. Manut ban ong kila da kemen lupa marsun ong kele peni geling do na mar kani ki tip ya ka an juga jat ben riu Israel. Bahabu ong let peni geling do kamot bakin jam bet. In kiabet.
Ketin ke jauh play ko ang kala jati. Bakat ba kidang yalet. Lapan ko jeki. Fi kat ba kidang yalet. Kamday ba ka jaha ka por buji suong. Kaklem janda ki po yaw lingdo. Ka jaha ka por ba kidang yat. Fi ka kamba ka jaha ka por ba kidang yat. Let's say way na kamal uyo ikan san. Ani nga nga lakho. Way lu pertakam ta ter. Marga jaha ka kamba. Ano ba nang gini nagabaya suki mare abay let chulung do pan i bangilakya angilakya. Dalit pan i hawlung do nga ba? Nganot ba nang wala daga Bible kam to? Nikilit na mabalapan ko ala jaga kamba. Tukumot ulung do o examen ki way po way. Pet yung sni do jongki pet yung kombok at kumbaga ngala puli kitab Leviticus din nagtatawa ng pensyahe piyang ni unapan pet pinya. Unhap banda bishar bhai ki bro shi teng sngi ai bro shi sngi la bana khamtam lele bagila ibon unhap an examini way pi way na malada uba klaro wat mo uru ulong bom ko na magini ki brio la khen bagilong ki bom ko la da kilet au lungdo uba ko tu hap banda pet binia o hap banda examen bhai ki banda tikina bagini ki brio kila da kia ashisha to pio iyang ne ba nda habakini kiyo ibalapen kia iki broshpung. Uwei na pedeng jongki habau yo ibalapen kia yo. Ulawan pai udah yero penan buram yo play. Daga ketian bejam. But ula dem krup haki kechat jong udah ngu yo uni ulang unang Samaria. Aku apa ini syai ngene ketian nama kadan sibun ki iki bakrawang ne. Ngaladep ong ifi ban eksamen iki daulung do kan simpol ladak loy siteng sngi adu baginda yo alut ya gajing penti kenaba kila khoi anu balong ka simpol bun kenta ka bible ko ong way na pedeng jongki uyo iya la dia baula kia bat bangila kia barashi pongot tangu way na pedeng jongki ukun mau baga jingkia kawan no Jesus Christ ui iya ki kendai ngut uklem kerki manet mere shiyeng shigi bahi masam ada dudai bala dan lok dan kon uklem lek ni kong shika lok shiki kon shiki mek pa unyo brio upun i ga jinglang jing im ga jinglang men sim la sing ala banong ka ba priang hona khmat chang play ule kumno lek ni kong shiki wei pa amam dei maki pa pen kia utip dei tang utrai uba pen kia i ga jingim cho balu lek Bible kong udah yero penan buram yo play daga ketien ka bajam apa ong daga ketien bajam mat unut benang udah halau udah yam udah yero yo play daga jingkeman ndawan udem krob haki kechat chong chisu udah ngu yo uni ulang Samaria ngakwa ba pinde yo bahai gani ngan yithu if you can diat ya ka jingpla ka ba ngayo nakani ka jingja laku makat tukat ni postnem la dengan bakla adapt harai postnem tak palat postnem ngapuli ni ga jingja ga wai singi na ngapuli ni ga jingja ngapoi haga ni ga bang krani fi menta ba ni uwei ba yo kia uan mare
wan show jisu ungu yu. Ngaperkat ya gani. Ndah abang ngaperkat. Kumnu wan yeshem yu jisu. Kumnu tip yu jisu dan shano. Nrai kapapelingo yang ngakadai. Kumnu lap yu jisu. Haka juga cakap. Nama ni dia berpang ni ke Jingpynkhiah sige jaka ka basano. Uji sude bayai ubam dan haka juga jaka balik leng. Ndala yo khia le sibro shiteng sngi la simpor. Kumno wanwat ulap yo jisu. Ngaperkhat igani kaktai ka donot chunga. Bat nda kaktai ka donot chunga. Aga ta gesnem. Ai thu ikakum bagalong. Ngapersyang ban meditate igani ban pusan mo. Hanur ko mulap. Kensan lara inga. Anut benong syaga berkencaman sim. Ngayo i kensan yo try. Ngamau mangada yo i kedur kepada syai kedar ringat tip bau de Jesus Christ ngayo i. Haga tagaru kom yo i chunga keberkencaman sim. Ngayo i. Bau Jisu hadian bau ong ye gini ki Shiphew Ngut kelep pin iha ulung do. Ngayo i haga tagajing yo i pau ngalaban bu kumta. Ngayo i bau yang sa gajo gajaka uklikti kita kadega bapalai nga bangsa yo i Jisu yang ulang relax uklikti. Kapenjau umat yang aga tagasni kada khata ga donot changa. Bapleng ngalap ba bau Jisu ule kamba iki brio. Uyang sa gajo gajaka. Uap perlo siteng sngi. Ukwa man yo i iki brio ki bau ule kamba ule bah. Makin ay buram yo blay. Ukwa makin wan pai ban ay buram yo blay. Andai ga basngasi galong. Batang way wan ay buram. Pat ka bapelengo inga ka kata ga do juga ngayo i udah yang. Ngada yo i daki kamat berkencaman sim bangayo i bau yang. Uyang haga jaka. Uyang haga jaka. Harut nanti ngayo i. Wapsa. Mundur pi berosi sengi uyang sa. Naduk dang step uyang sa. Ngayo i kumta. Barkani ka katai ka dono chunga ngajauman. Malabitim ngayam. Ka katai ka dono chunga ngaperkanong try kat no teligi kamba mele iga jing im chunga. Man la kesingi ngayo i mele iki bekrau ga jing im. Renga yang sa ime surau. Habang ngapen slam mengenai ngu ime. Pat ngakut jing mat aduk tu sengi ngau try. Man bangayo i pamele iki kamba. Ngano mare shiki brio, ngano mle yatu khana, ngano mshu sngap. Rengan wan ban aingu ime try. Kanu ka pamele bah ngan aingu ime. Ngaken mau abang ngapuli ni ka Bible. Balai bau blai wiete jutang balu Noah. Apin puli ba. Sepuli mapi. Naga kitab Genesis. Kadau kadai bau Noah. Hadian bula syong haga yingling digi pau sengi. Haga tu ke por ka baga jang tu ke jing shlei Dah bula pelat itu ki paro. Tapi puli naga Bible. Ndak ladai ke por bau blai wong yu bau mi no naga yingling. Ban hiar biang sini ke pertahedian baga ka larengat. Kadai ke jingle ka baktai ka dono chunga ka turu. Bau Noah ndau hiar naga yingling. Mutur pi
Bandadengi bro telalit pe chua mare chua pe chineng chulum kolong no pertei. Hei unnoa uklem le konta. Marsen hiar naga yingling, marsen hiar ki kejan naga yingling, hapok kene ke kendau haga mariang. Kekam ke bening kong tam ke boleh kedai. Utai keduan usia gitu gimrat bekoi. But why ke cingkenya jong ke cing aingo jong belai. But ke Bible kada keren syai. Baka Bible ke ong baun belai wong yo Noah. Naduk mentah ke sengi. Anong penjat cuy ke pertai deko. Kira barang dan hi ke liur berketelang. Sengi bat kemian. Kani ke jutang ke bangit ya bat meh. Anong penjat. Udah ais na new simple. Baun lang ke saki. Ban penken mau yo belai. Bau yete jutang maru Noah. Balai namar. Marsen hiang naga yingli. Umlet chenu. U aingo shwaning kong yo belai. Kataru ke dega bakta ega dot not. Kataru ke dega ba ke bangi tengi bakla. Ngi peniang sa yo belai aga juga caka. Dan ki peniang deki senam. Dan ki pamai puram yo belai. Kanungot ki priyo ki bangayo ki bau belai lakar kui ki. Deki klet. Kim nang ban nyokor ega jingker ku ki bau belai ai. Shibun ba ki priyo hagi negi sengi. Ki ai penbandaga bakatang yo trai. Dengan syukuran no ipiang ni dan ki priyo ki bau belai ukar kui ki yeng kesam. Yo ban snai ki yeng ki bahagi betama ega jaka bikin aingo yu belai penlong lagi jiseng ban aingo. Ki penlong ki jingki yeng bat ki khawai penban ya di abam ya shat ikamen ya le ki kam ki jaj bagi jaj badang ta kami ke problem. Dan ki priyo ki bai le exams na ki pass ki khawai penban da kam ke besneu. Bat ki klem aingo yu trai. Dan le ki priyo ki bai yo sendan ki Jingpynkhiah ki kamba. Ki baklet no sendan atat ki bam tre hiro ban syakri yo play. Maka ni gadai ke palat ya ke cinglong priyo cungi. Pat kumta ngayo ya kata ke cing yo cunga. Ada jauman ngau trai. Kat no hajar kat no paulak ki priyo. Ki peniang saya me. Ngakran ni pi ke yos ngau ke ni ke cing hikai. Tangi nom peniang saya trai. Mau na ap manginwan ai puram. Ala piyo bu play ule kamba ke cing im ke jopi. Ngakwa bapinang an ai puram kam kloy. Nama di tang mo balaban pengkia di tang mo balaban neki kamba ke cing im jopi. Piyo hang ni ba. Ke jing aingo kadai kabau jisu uap. Kata kadai kabang ngakwa bapin perkhat ba. Uap. Hi udah ap manu ban aingo. Akan mau yo David wong ka sam ke besis pa lai. Kasi pikin mau ke to sam besis pa lai. Wong komen sim jonga to kerku yo trai. Baru wong ini kitian what juklet. Ye ke jingle abha jong ubaro. Balai wong ini kata kitian. Ukuran la dia David. Katu ka lenong besis pa lai kam de ka sam ye pi yang au. Ndi bu ukuran yang ai pi. Urwai show play. Ukuran la ka jong komen sim wong. Komen sim jonga to kerku yo trai. Balai ukuran ni komen sim. Nama teng-teng komen sim jongi ke klan. Teng-teng komen sim jongi ke sengau meng. Ke dono jongi ke sengau serong ke Teng-teng ke jinglang beriu jongi ke adai ke pemlang. Ngakwa nganong fitungin dan ke ni jinglang ke melang debet ben perta. Yalah ke jong komen sim ban keren yalah dia. Manong komen sim jong kerku yo tra aingo yo kentiu ke kerteng ke jong. What juklet ya ke jingle bah. Kajong trai. Ojuklet, kani ka dai ka banga dakwa, banga naong ifitip, kanu ka jinglong. Kapapan pao ya ka jingbam sengaw ngo, nganut panong ka dai kapapan sengaw si yo play, bat kabam pen sengaw tenat ru ingi ki priyo.
Wat langim kuak burama bangile bahai ki brin rela nangiyo I ki briu ki bangile bahabat abaki klet no bat kim sngaw I kata. Kadani ki jing sngaw para briu. Syangan ikai fi kendiat ikani ba pinla banyait baduplay. Ka jing sngaw ka be ya ka jing sarang. Ka jing sngaw ka peniap ya ka maladi jungi baro. Ka jing sngaw ka penkha ya ka jing lau mensiam ka babaha. Don't way brio chong play ba krawo. Ka donut jungi kadai ka ba e ba bangin sumar khoj ka. Bangin ya dai ka. Hare wong ko ka ktien. Ngan bu de ktien English wong, if you want to keep your heart pure, live a life of gratefulness. Pikata ka de ktien ka badai, lalapi kwa ban ri ya ka donut chong fi ka ba khoj ka ba bed. Im ka jing im ka ba sngaw. Pi teng ni de ki brio ki bam sngaw ya ki wairo. Ni klat igitu ki ba leba. Ngayo I ga ne ba kadai ka ba palat aga jing embryo. Ngim nang ban sngaw, lada pim nang ban sngaw para brio. Pinum nang ban sngaw il blay. Dan ki khon ki kiti ki bam sngaw I ki me ki pa ki bala treshtam. Ki ba persang ban penhe pensan, ki ba persang ki ban du thia du dem ban kenyano I ki jing dan kam le jong ban pen biang ki khon do dang red ado begina nang no stan. Renda ki la nang stan da ki la he. Ki long pemaga jing thang ki me ki pa. Pi ka klem ya dai ki nama bakim dan ga donor ga sngongo lada pi dan ga donor ga sngongo ki mi pa pi nom le e ga ban sngo si ki fi ki ka jinglong ba sngongo ka de ga bon ra yingi sa ga jaka jong ga jingker khu re ga jingbam sngongo ka ya lam pi sa ga jaka jong ga jingtim na kren kam khore kata mi ki brio gi sngi ki ba pile ba ki wa gi jing shakri pila persang daga donor baro andre itu ki pergi yang persasana tadi fi balai namar kamdan ka donor ka basngongo nang ban sngongo iki brio nang ban sngongo ayeng nang ban sngongo iki ya baro nai pet tang ya ka basneu yo i ka e ka ba ka ba ki brio ki le na ta jong pi ba fi salong kum ni ka ba pilong bat nang ban sngongo kan ya dai fi ne ki jinglong gi bom dai bon ba ngayo iki brio ki bam sngongo Margani nga non banong kadi jinglong ka bampan sngaw tanat yo play. Nga kwa agani ka por ba pinyo agani ka ktin jong ka jing hikay namar ngaju sngaw tanat ban kran agani barabor. Baka jing sngaw kadi ka jinglong ka ba itanat akmat ublay para akmat ki brio. Dua ya pigi ba yo sngaw man sngi nang ban yo sngaw agani ka ktin ka jong play. Kabakta sa igado no jonga de ki pau snem. Bangayo ibo trahu yang uklikti wa apsa prosisni umiat. Utip bakilayo kaya u ap mano ban aingo. Mano ban wa ap ki bros pungot bakin wan ban kedup ban mani ban dem ban ai puramyo. Hari filapin mudur kendai ngot ki klet. Majority ki klet. Tang way kun mau. Hadup mentag sni ka nega jo ka nong rem kadang trikam. Majority ki brio hi kambon hi ki klet. Kambon hi ki klet. Tangkat tu kat ni ki bakan mau. Yo play ban aingo ban syakri ban yai mani ban demyo. Wachupani yang sa yo try. Habau le kambai ke ching em chopi. Bat bai ke tak ketien. Tongan pen i fi kendiat ingane. Ka Bible ka ong u Jisu u ong yo. Msimpen khoj iki Shiphew hang no kita ki kendai fi ke de ke bau try u ap. Wa be baro shpu ngot ke jing sha. Kuliu ni wong msimlapan khoj iki ya baro Shiphew. Ngano bnau jubam ni wong baro yo kia. Marsni ai le ti hingi kia.
udah ong seno gidan gitu kikandai kamu kibabun ni na piang jong kila kemen na ayok ya talalit mare siyeng la klen no hi ka jinglang jong blek ne bo umweng no ka jing ya ka kamba ka jing penkia no gibreo umlang ko mo brio bar ka bayu ko ong uong kum ni uong mshim la pan khoi di ki shipon re hang no kita ki khandai mshim la shem gi bawan phai ban ai buram yo blai henry tang uni ulong we ula ong hu to yang ja kilet no ru ka jinge jong me kala pan kia eme dan ki behika yang ni nganut barong ka dei ka badai ngaru nganut bangan ong biang ni fi ka johi ba ki ong ba uni ubrio hadin ba wan phai ban ai ngo yu trai uyo ini ka tin bu ong yang ja let no ru ka jinge jome kala pan kia eme dan ki behika ba uni ubrio uyo e ka complete healing la ne ka Jingpynkhiah ka ba paka ka ba janai singala ngan ong kum ne ha ka jing shem jonga ngam da ong e ba ka ta ga de ka bas ngo dei na ma ka khlem thok am ta ha ka jing so thu jonga ma so thu kum ne ba ha ba blei hi upen khia i gi brio pro hi gi yo khia ka ba janai pen khia malo mala la dam de ba ki yo khia ba ha unom ai certificate ulang do ba ki la long fit aga society kamun pero ki yo kia janai mde ba ki yo kia janai tang ni weibo an pai ban ai pro me play baro ki yo i jing pen kia ka bapaka hare baleu jisu ong ni yang jot kilet no ru ka jinge chme ka pen kia eme fitip kani ka dei ka banga don ka jing sngot ho no try baleu jisu ong yang jot kilet no ru ka jinge chme ka pen kia eme fitip kani ka mo yu ka mo yaw no brio uba wan banda mani banda aingo banda ai bro me play uyo iya ka Jingpynkhiah mde tang iya ka ni ka nyang tholi uyo iya ka Jingpynkhiah iya ka jinglong jing im jong ubara ka wei ka jing im ka bathmai uyo iya ka ban shakri yo blai unde ta do brio jong blai unde brio ubayo iya ka Jingpynkhiah dur habaro ka jing im jong kadai ka Jingpynkhiah iya ka jing mujipur khat iya ka jinglong man sem bade kamat uyo ka complete healing ha kata ka kom ndai ba kitu ki te ki khandai ngot ki yo Jingpynkhiah mar mala bat uni uyo Jingpynkhiah ka ba paka em ka Jingpynkhiah ka ba janai ka dei kani ba uyo iya ka bande dei ba lu jisu ba ul snot ho i ka jingai ka da pen kala dori ka jing em jang o khia lut ba jing ma ji khat ba ka jinglong brio jang ubarak we ba lu khia ro iya ka ne ka mat ka jang kita ka dei ka complete healing la ne ka Jingpynkhiah ka ba janai mga yo snowdon ba hikai ba ong ba kita khandai ngot ki klem da yo i ka Jingpynkhiah ka ba janai ka ba ni yo i ka Jingpynkhiah ka ba long perfect ba janai shang na fi u blai ha ba Jingpynkhiah i ka brio ka long perfect tang ba ka Jingpynkhiah ka ba janai ka ba yo nu brio ka dai ba yo asna ni ka Jingla ka ba mut i ka jing em ka ba thamai i ka jinglang jing em ka ba da kumoi pat bat kapen kala lut i ka donot ba de ka jing em jong o ha ba yo shem ba try biang adin ba one pai daga download ko basngo fi ka taka dega bang ko ang anong fi haga jingi day bat ka Jingpynkhiah hi don gibriu wat hakini ki por jungiro ki ba wat tangi ya ki kamba tangi ka Jingpynkhiah ki yo shisharo tang ba ki klem yo khia ka men sem ki klem yo khia ga jinglong jing em ki em kum jo hi ki shuyat kum to hi ki klem shakri ba yo play ki klem don ga jing em ka ba long ga jingar khu ya ka hi ma ga jong play na ma play ki shuyo khia bat ki klem no dei na ka daw nga ko aga ni ka por ba pin sngot ho ba ai ka ni ka bang hikai ba ka ba ning kong e ka dei nget kum ki ni Shiphew ka ba ar wat paniang sa ayo try ma blay bangi shakri dei ba ko abura da per khat ba ai ka e ka ba pi sngo ma ta ka sngi
Tong ini tuai. Kupa gani ke step ablay nga aingu yame. Bangala ken tuai ke ban wan ra ini ke Jingpynkhiah. Ban nga aingu yame ablay. Bagani galang ko wain na ke Jingpynkhiah ke banganum klet. Habang ayo yame tuai ba me yang sa. Ba ap ku tuai. Yanu ki manang ban ai puram. Tuai kini ke bayo asngau. Bakindan ke Jingpynkhiah ke basngau ngo yo blay malangi. Ngailut siya may kapuram tuai. Kerteng ke jong chisu nga tuai. Amen. Toblen kur kui pi ko blay shipon.